parlok ha ka ban kong ngi ban pau gi songo yo play try kan ran ha ga ba sai sian pat ula pen syam yang ye pi bat kum juru yang yi pai pai wei tingim nang shu ban ong kum no hiru kam man sim ka thang kam man sim ka pai ki khmat kim la ban pe ka skor ngim kwa shu ban yo sngo ha bang lap ya kani ke jingja ka ba shir khai ki kimi ki pa ba pli wat tang ka bam gadi kim yo bha namar hap reng ke jingduk ka jingjanjar madli si ka perthei ka laban keren ka laban keno lai pu chaj hari tangga wing don ban ong baki pomat kenom so tho ya ke jing thar ke jong sia kane ke jingja ka di ka we ni ke jingja ka bala pensyo ngan bat ka ba ngimla ban mudur ba ka e ka ba kum kane ka ba wanja yaw nu khulung hapo kane ke yeng ka sam karta ka badang ret henry kane